pi kendiat alor ke Jingpynsleh ke jong Mynsiem Bakhuid jong blay. Te ngine pai kendiat na ke tin ke jong blay. Let's turn our Bibles please. Thank you Lord Jesus. Hallelujah. Pi na mag testament ke berim dari pi beniak ban ke tin ke jong blay. Ke Bible ko ang ba blay Jingpynsleh iki lai category lani ki briu ki ba ublay Jingpynsleh ak testament ke berim baningkong ki di kisiem baar ki di ki prophet ki nang itulupa ke balai ki di ki rang ba lingdo ni ki lingdo ki ba ublay legit bat ke besau ke di katu kat ni ke ba ublay ujit nam ta specific assignment ke jong ublay Jingpynsleh dan ublay open cup ya ke Jingpynsleh dan ke bor ke jong ha ke jing im jong ki ban pendep kita ke jing temu ke jong blay lembah ke jing im ke jong ki amen kum ngan ai nuksa kum ke jing im ke jong Samson ke jing im jong Gideon mo kini kim don ha ke kategori jong ki sim ki lingdo lani ki dong ya thulu pa han re ublay Jingpynsleh ke jing im jong ki ba kin pendep kita ke jing temu ke jong blay ha ke jing im ke jong ki amen ting ko apnong ipi ba ke Jingpynsleh ke jong blay kan penla ye pi ban le ke ba phimla ban le hi daga bor ka ba kinjado jong pi amen ka Jingpynsleh ka jong Mynsiem Bakhuid jong blay kan kam dei tang ba kan weng an pani phim ta sin ka tin jong blay dei tang ba ka weng ye ka jing dei tang ba ka weng ye ka jing kit dei tang ba ka weng ye ka nunu ka jing ye ka lengkor ha ka jing im jong pi re ka Jingpynsleh ka jong blay ka don ru ban ia ka jing im jong pi to release something upon your life amen hallelujah. Amen. Ngin let na Isaiah kalong ba shipo ka kot ka ba arpunyo ngin zdang na gani ka testament ka barim Isaiah kalong ba shipo ka kot ka ba arpunyo ngap benia ba ayuba ka Bible ka man kren ha ka ba ka Jingpynsleh ka jong Mynsiem Bakhuid jong blay tapi puli ka kitab Isaiah kan Isaiah di weni kinang ya thulupa uba kren bun ki ha ka ba bat ki jing thulupa ki ba kraw hadu kata-kata kamtam ha ka ba bat uji sukres haga badai ba ke Jingpynsleh Mynsiem Bakhuid jong blay ngan puli pi kan long ba shipos ngap ha ngan puli pi ka khot ka ba arpunyo nang tangan sepuli pi pat kan long ka ba cutways ngap ha kalong ba shipos khot ba arpunyo ka Bible ko ni ti ha ka ta ka sngi ka jingkit jong u kan light no na ka terpeng jong me bat ka lengkor jong u na ka rendang jong me bat on penjot no ya ka lengkor namar kata ke Jingpynsleh ke Bible kong amen sengap bai kita ketin jong blay ngan puli biang pikan mau bai kini gawai bah ke testament ke berim sengap bai ke testament ke berim dan artli ki jaj lengkor ba ke bate ke jing im jong ki beriu kawai ngelap nong ke deka lengkor jong ke dieng kawai ke deka lengkor jong ke nar ke ba ki kun Israel ki kun Israel ha ke testament ke berim layalam rau ye ki deka babu deka lengkor dieng leni deka lengkor jong ke nar ha ke jing im jong ki so whenever there is a burdens ngap ha haman ke por ha ba ke don ke jingkit leni ke lengkor kamot pilong merau ha ke to ke jing you become a slave to that problem in your life. Amen. Hari ka Bible ko ang bakadon ka jubab ngap ba ko ang ni ti ang ka sngi ka jingkit jong u kan light no na ka terpeng jong me ka jingkit jong u jong u bamman ka jingkit ka nugo ka bamman laban bu ka jingim jong pi ya kata ka jingkit ngap ha wong ye kata ke jingkit un weng no un light no naga terpeng jong me bat ke lengkor jong u nak rendang amen usai tahun bu ke lengkor ha ke jingim jingi burdens yokes nang wang babat on penjat no ya ke lengkor namar kata ke Jingpynsleh hallelujah the answer is the anointing of God amen ke Jingpynsleh tiga de ke bor ke jong blay it is I'll tell you in English it is the burden removing and the yoke destroying power of God amen ke Jingpynsleh ke de kata ke bor ke jong blay ngap ha ka ba pensting ke jingkit amen bat ka ba penjat ya ke lengkor kata ka de ke Jingpynsleh ke jong blay te man ka por ha ba pikran pang ke Jingpynsleh ke jong Mynsiem Bakhuid jong blay ka de ke bor ke jong it is the power of the Almighty God amen ka de ke bor ke jong blay hallelujah and nothing is more powerful than the anointing
Amen. Kamdan ko nugo ka ba kam khubor mani ke Jingpynsleh ke jong Mynsiem Bakhuid jong blay. Amen. Hallelujah. Ngap ba gini gawai. Ngan pen EP mo taga sngi ba ka testament ka berim ngap ba ha ka bide ba ke Jingpynsleh Mynsiem Bakhuid jong blay ka Jingpynsleh ka wan halor jong kini ki brio ki kategori bang pen EP. Hari ke Jingpynsleh ka shuan ka letno ka her ka letno na lor jong ki. The anointing came for that assignment and then got lifted up. Ngap ba. Hari ke Jingpynsleh ka ba syangsa kari haloru Jisu. Amen. Ngap ba? Lingin let kini at Matthias kalau balai. Going to show you something very important. Ngap ba? Amen. Hallelujah. I'm already excited. Glory to God. Kalau ka balai ngap ba? Tingi nginong kam bangin ngutu nginong kam man yo Jingpen pau haga dono jingi haga bide baga Jingpynsleh ka jong Mynsiem Bakhuid jong blay kum ki bangai. Amen. Ngirong kam bangin ngutu ba ayu baga ni ka Jingpynsleh ka jong blay kan le haga jingim jingi but ayu baga ni ka Jingpynsleh Mynsiem Bakhuid jong blay kan le lembaga jingim jingi shaki way. Hallelujah. Amen. Kalong ka balai ha. Matthias kalong ka balai. Amen. Glory to God. Kalong ka ba lain ngan puli ipis ngap ba? Maaf nga. Kalong ka ba? Ngan puli ipis kendiat na kalong ka ba? Stay with me. I think it's not the Gospel of Matthew. It's the Gospel of John. The Gospel ka jeng Yohanes. Kalong ka ba ningkong? Ngap ba maaf nga. Kalong ka ba ningkong? Ngap ba? Piabi siya lang ba nga nagisingi. Amen. Glory to God. Hallelujah. Kanuna pipi terang ke Jingpynsleh ke batmai ke jing MGP ni ke singi. Amen. Ngap ba? Ngan puli pi Yohanes kalong ba ningkong. Ngan puli pi na do ka record ka ba maybe from verses 29 I'll read to you. Toh ba? Ngan puli ka Bible ko ong ni record ka ba arp kunda Yohanes iwe Gospel ko Yohanes kalong ba ningkong record ka ba arp kunda ko ong ni ha ka bala siya Yohanes uyo i u Jisu ba uwan ha u baduang ha kmi u kon lang brot jong ublay u bakit no e ka pop ka jong ka perkay dekat ke balai po dai uni bangala ong sepang jong u bri uan hadin jonga u bala jalong shwa jonga na ba ula shwa nga dekat ke balai po ngati ngampat shimla itu yu henry knang bon pen pau yu ha Israel na markata kay ngalawan pen baptis da ko dekat ke balai po ar u Yohanes ula plaru u da ong ngala yo i ya u Mynsiem ba u hiar kum kaparo na bneng ba usa halor jong u looks at that word. Amen. Usa halor jong u. Amen. Take a Jingpynsleh skamba ka testament ka berim long ni skamba. If this was the anointing of God, skamba, I'll give you a demonstration. Let Jingpynsleh jong ka wan halor jong ki ban pendep ka way ka assignment, ladap ka assignment lift it up. Hari ha u Jisu ka Bible kong ba ka ni ka Jingpynsleh Mynsiem Bakhuid jong usyong halor. The fullness of the anointing of God was upon Jesus. Amen. Amen. Uta halor uba menyo iyo Mynsiem ba uhiar ba usa halor jong u de utaken uba pen baptist da Mynsiem Bakhuid ka Bible kong. Amen. He is the baptizer of the Holy Spirit. Amen. Not just the baptizer, he is the refiller of the Holy Spirit in your life. Amen. U Jisum de na pen baptist piro Mynsiem Bakhuid u yai pendap ru e piro Mynsiem Bakhuid jong u. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Pitam na mga kren ni khubor lech Lucas kalong basaw. Bananong ipia ka jingim ko jong Jesu ha ka jing shakri blay ka jong kani ka way ka ba pipirong ka man sngutu ba wat kum ki banget ru kani ka ni ba Jesu ulong so dependent ha ka Jingpynsleh ka jong Mynsiem Bakhuid jong blay but ha ka juga por ha ka miet. I'll show you how you can flow with the anointing and how you can block the anointing from flowing into your life. Amen. Sekarang ngi baru ngi enjoy man keren panggil Jingpynsleh jong blay hari ka juga po pirong kamal suturu ki don ki bala ban long ke Jingpynwit ke Jingpynsleh jong blay bantu ha ka jingim jong pi. There are anointing blockers in your life and you need to recognize them. Amen. Hallelujah. Lucas kalong basang ini pai lang ngap mai u Jisu ong umni panggil Jingpynsleh ke jong u but kani ka ktin tagadang iong ba u Jisu mo Jesus Christ ka ba bang Jesus Christ ka ktin Christ kam day ka kerteng ka ba ar ka jong Jisu. The word Christ means the anointed one. Amen.
Amen. Jesus doesn't have a surname. His surname is the anointing. Amen. Hallelujah. Amen. Kalau besar ke dekat ke bakat perang ini pek lang. Ke Bible kom ni Lukas kalau besar ke dekat ke bakat perang ini dekat ke pila jios ngobor but it's good to remind you. It's good to refresh your memory about these things. Kapa Lukas kalau besar ke dekat ke bakat perang ini pek beniak Ayub ke Bible ko ang skapa. Hallelujah. To ke Bible Mynsiem utrai hanga na ba ula Pentecost nga ya ke bania lap ke gospel haki beduk ula pa nga ban penbenai ke jing pelat haki bala set bendi ban ke jing penpekpat haki ba matla ban pelat no haki bala ban ke shitom ban penbenai ke snem badiang hun ke jong utrai ke Bible kong. Amen. To ti ula kli kata ke kitab ula aino pat hau tau besuma ula syong ti kikmat jong kita ke synagogue baro kila ne hau ulas dang dia ban ong haki hakan ni ke sngi la pendep ya ke ni ke jing tho haki skor jong pi uang. Hallelujah. Amen. Bila jios ngos pang ni ke Jingpynsleh hane mentang ong pi ngala pendep ke ni ke ktien ba ke ni ke Jingpynsleh ka shong sa halor jong. Amen. Jesus saying, I'm saying that this anointing rests on me. Amen. But haga Isaiah kalau bakat way ada pipuli bah kira hadu nyau teli kini kijing tray kijong Jingpynsleh kijong Mynsiem buku jong blay baka Bible conventions ngapa udan uway Mynsiem buku jong blay ngapa there are different workings and different manifestations of the spirit mo ngitip badan khnai teli kijing ay Mynsiem buku jong blay hane kini ki kerteng ki ba Isaiah ubu hakal nongga bakat way ngine puli lang kendiat I'll come back ngile kendiat Isaiah kalau bakat way ngapa. Amen. Am I speaking to the right bunch of people this night? Hallelujah. Ngapa? Oh, Isaiah kalau ngabakat way ngan puli pis ngapa? Isaiah kalau ngabakat way tiun mi utnat lung na kamet ba ujesi ututnat lung kren pang ujesu baru Mynsiem jong utrai siap bau ta Mynsiem jong no jong utrai un shong sa halor jong so baning kong dei Mynsiem jong utrai kabar wong Mynsiem ka jing start Mynsiem ka jing champang Mynsiem ka jing sela Mynsiem jong ka bor Mynsiem jong ka jing tip bat ka jing shep tieng yu utrai ka ong ka jing sobha jong uru kan long ha ka ba tieng yu utrai ka Bible kong. Amen. That is the 7 workings of the Holy Spirit of God. Amen. Hakini ki hinyau telis ngapa udah way Mynsiem buku jong blay 7 branch of his work and nang tu kirang kandai teliki jing tray jong uru. Amen. Hakaway ka Bible studying is a kren pish pangini hinyau teli workings of the Spirit of God. We don't have time, but listen ka hanamar ba karong ka Jingpynsleh ka jong Mynsiem buku jong blay haga jingim ka jong Jisu all of these workings of the Spirit begin to work in his life. Amen. Skapa Mynsiem utrai usyong sa alor jong Mynsiem ka jing start Mynsiem jong utrai Mynsiem jong ka jing start Mynsiem ka jing champang Mynsiem jong ka jing sela Mynsiem jong ka bor Mynsiem jong ka jing tip but Mynsiem jong ka jing syap tieng utrai ka Bible kong. Amen. Ngi ni kisiem dan kami ban syap tieng ya kiksut dan kaman dan ka Mynsiem jong ka jing syap tieng utrai. The spirit of the fear of the Lord, it's reverential fear. Amen. Hallelujah. Tikini ka ktien anointed siya ba Jisu ang ba the Spirit of the Lord God is upon me for He has anointed me wang Mynsiem utrai hanga na ba ula Pentecost nga kani ka ktien Pentecost kani ka ktien kawan ka ktien Greek kreo which means this which means to smear or to rub oil on you mo kumapita perfume mo kikintay kita perfume mo la pita perfume la ni pi kalani ko umpriang dinam you're smearing pisem pi kalani ko to umpriang haga jing haga met la jong teman ka pora pi kalan umpriang ka jing ja thai dinam there is a healing process with oil. Amen. Hallelujah. So whenever the anointing comes, there is healing process. There is something that He's going to do in your life. Hallelujah. Amen. To ngin le kindiat thank you Lord. Kam ki apostle no bashipho dukot ka balai pu pra. Kam ki apostle no bashipho ka dukot ka balai pu pra ngini pe lang ngini dukot ka tien jong blai. Kam ki apostle ka long bashipho ka dukot ka ba lai pu pra. Ka Jingpynsleh halo Jesus kam ba. Kor ha ka yeng ka jong Cornelius
Petros uzang manialap ya ka family ka jong ya ka yeng jong Cornelius nga ba ong kumnis pang Jisu kalau mo support kat ka balay prasya pang Jisu ubana Nazareth kumno ba ublay ula pensle you. Amen. Daw Mynsiem Bakhuid ang daw Mynsiem Bakhuid. Bat da ka bor Taman kapor habang iong daw ka Jingpynsleh Mynsiem Bakhuid kabor is the same thing. Amen. Man kapor habang ikren ka Jingpynsleh jong blay ikren ka bor ka jong Mynsiem Bakhuid jong blay. Amen. It is the power of God. Amen. The anointing is the power of God. Hallelujah. Ka Jingpynsleh ka bor ka jong ublay. Tas nga pa ong ni. Baraba ka tray kita ka Jingpynsleh ka jingim ko jong Jisu ulay kileng man le babha ban penkhia kita baro kibala sya ban ben do soitan dinam kamo kanudu ka jing ban ben ha ka jingim jong pi bar ha ka jingim jong kiwe on luet na mar ka Jingpynsleh ka jong Mynsiem Bakhuid jong blay. Amen. You are anointed. How can sickness come on you? Huh? Amen. Habang ka Jingpynsleh jong blay ka tray ka jingim jong pi, man, no sickness will touch you. Amen. Hani siapa yang kini gawe? Ngi gum ki banget, ngi hab banyat da ka jinget, ba kani ka Jingpynsleh jong blay kan tray ka jingim jong i. Kalum si tray gum to. Amen. Oh, ka Jingpynsleh. Oh, pastor mo ka Jingpynsleh ka ditang tu. Oh, ka bangayo ka bor nga ando nga kalon ha ka bor. Na ka tu ka ka papiyo diang ha ka por ka papiyo. Hari sapa ka Jingpynsleh ka ka train na ka donut jong pi ka jingem jong pi boro shirniang. Sto nam. Amen. Ka don ka por sa ba ka Jingpynsleh ka jong blay, you don't have to feel it. But it's there inside of you. You understand? Ka Jingpynsleh kam don kame ba pinasngo re ka don ka por ma ka bor ka jong blay ka met jong pi so thu ka. Amen. Because it's in manifestation. Hallelujah. Amen. So you have to start saying, man, the anointing works in me mightily. Amen. The anointing works in me mightily. Hallelujah. Ngam kam oh ka Jingpynsleh ka don nam ka train nam ka don ha po jong pi. I'll show you that. Amen. Amen. The anointing is in your life. Hallelujah. Kawai ke definition ng Jingpynsleh ka ba so tanat bahagi ni the anointing is the overflowing life of Jesus through you. Ka Jingpynsleh ka kata ka jingim ko jong Jisu ka patuit lang ka jingim jong pi. Amen. Hallelujah. So listen, did Jesus have success in his life because of the anointing? Huh? He had success in ministry. He had success in dealing with people. He had success in everything he did in his life because of the anointing. Amen. Haka jingim jingi haban lang man shania ka Jingpynsleh ka jong blay. Amen. Kumno Jisu krani ki brio ki balay pujat ka jingya bini ka jingim haki gospels bina pulia. How did Jesus deal with those people? Anointing of God. Oh, ka Jingpynsleh dito mo permi ka jingpang na kamet. No. Ka Jingpynsleh, it's in all area. Wisdom supplied to you. Amen. Teka Jingpynsleh am dito ba ko wengi ka Jingpynsleh ka IA bantuit lamba jong pisto na. Are you getting? Are you getting, church? Hallelujah. The anointing is not just to remove burdens, not just to destroy yokes. It supplies to you what you lack. You understand? Amen. When you lack wisdom, man, the anointing of God supplies that wisdom to you. Amen. Pero nakapor ka ba? Kumnopin ka rin makibriyo, ka Jingpynsleh ka jong blay gives you the anointing to speak to people. Hallelujah. When you cannot make decision, the anointing of God is going to work. Glory to God. Amen. Hallelujah. Pinamlong, you'll not be a fool. Amen. And then you have to do this. Lord, I look to you. The anointing, teach me. Teach me. Hallelujah. Teach me how to say. Teach me how to talk to people. Hallelujah. Teach me what to do next, Lord. Hallelujah. Amen. Oh, may mo ka Jingpynsleh ka ribet tamon weng jingpang mat tamon weng jingpang jing crow back so you have not tapped into the to understand the anointing. And I praise God. Ngano ka mas ko tu ka Jingpynsleh ka jong blay. Pitip nam ko wen ka Jingpyn pao ka ba kraw tam ka bo Petros uyo day. Kada ka Jingpynsleh ka jong Jisu. Ngan penipi na ka Bible siapa ha ka singi ka makisendran kikili ha singi bo Jisu ang makibriu ki ang adiwe wang kisendran pi ang adiwe. He got a revelation of the anointing of God in Jesus' life. Amen. Tapi pa yang let's go to Matthew chapter 16. Hallelujah. Nasno bahaga ni Jan miet
Bahkan don ka jing paslek ka jong blay ka bantu ka jing if you lack any wisdom in any area of your life, that wisdom will be supplied to you. Amen. Hallelujah. Phim mong ani ang confused, bling ang kulmar, bling ang tip man le ka ni, bling ang tip man rai ka ni. No, you'll not be like that. You'll be stable because of the anointing of God in your life. Amen. Kanong ba khat riu, sama ka khat ba khat lai. Khat riu khat lai ka Bible gong haba u Jesu ulawan syaki pang Caesarea Philippi ula keli ki sembranjong u daong ki briu ki ong u nga u kono briu. Kila ong ti don ki ba ong u Yohanes unong penbaptis ki wei tu Elias but ki wei pat u Jeremiah lani wei na kinong yat hulupa khat ka ba khat sanong ni ula ong ha ki pite pi ong bangalong u Ngap ha, no. It came by revelation. Ngap ha, kawan na kajing penpang. U Simon Petros ula ito bula ang melangu Chris. You are the anointed one. Amen. He did not say you just have the anointing. You are the anointed. That's a definite article. You are the anointed one. Amen. Pitap nam usaitan Lucifer kapor ka don habneng. Ka Bible ko na baro ki angel Lucifer, I think he was a personal angel of Jesus. Habneng man siya. Ditang mo uba ka Bible ko he is an anointed cherub. Ditang mo uba la pensle kumu angel. But then Jesus ripped him of all his anointing. Dinam haga singi ba open ulaulut ka bor jeng ubaro. Dinam. Tas ngap ha. Don show andre ulek kumbadan mentah. Dinam. Hallelujah. Siapa? Tagaraw ha kapor ka ba umara klausen syar. I'm not going to teach on that. But ha kapor ka ba umara klausen syar. Ka way na ka jing ang not ka jong usoitan ka day ban kwa ban pensle inorino. Huh? He wants to anoint somebody. For all these years, 6,000 years plus, ula kwa ban pensle ino. Kwa pensle uturu mnali don ki brio borok mo. He anointed how? He anointed Nazi. He anointed that person to do something. Anointed. Kau nga singibo un anoint yung merat klau to long representative jung u. Hanay wat mauru sa feel. Amen. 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 I'm sorry, I'm touching you something that I know I'm not supposed to touch. But, just to make mention of the anointing. Amen. Pitip nam kajing petslek kani mo u ka ba ukwa bakan stop na kajing imjong pi. Usoy tan ne kata ukwa. Pitip nam kata namar kajing petslek kani ka bor jong blay. Utip ti ba kajing petslek kan le ayu. So nam, he was in the presence of God, man. Hallelujah. He knew what the anointing can do. Amen. Utip ba kumno ka jempesek at rekam kumno. Tagadaw unlek kat bala ban pen stop to flow the anointing in believer's life. Bring ka jeng syaptieng. Lan jeng syaptieng ka jempesek kam tu. Huh? You'll never see but Sangap mai kini gawai. Haga jing jong aja pi kumi khun ge jong blai. Ngiru kam ban sngo thu ba ngiri ge bla slek jong blai. Ba ngan pen i pi kato kan ni kin lenti ba kumno ba ngiri ge jing slek jong blai kan roy. Ba kumno ge jing slek jong blai pi kam ban lek kat bala ba phim de ban sha ba kan long ke jing pen wet ba kan tuit lembaga jing jong pi. You know, it's one thing I'll show you from the Bible. It's taking offenses. Pi thut gloy palat. It'll block the anointing from flowing. Amen. Thut gloy palat ning la thut the anointing stops. And there are a lot of people are struggling. Kunum tangari bangek ngali jeseng malanga sandi nga sapti nyumble. How come nothing is happening? Man, you're blocking the anointing to flow. Amen. People wait they get slap bakan tuit lembaga jingim jompi. To. Matias kanang puli Simon Petrus le thubu laong melong Chris ukono blay baim. U Jesus de le thubu laong u suk mamego Simon ukono Jona barka do baga snam kam shimla pani kata hame hane kupa jonga ubahabneng. It came by revelation. You need to have a revelation of the anointing of God. Amen. Pia panang no try aku apa slow talk kumno baga je peslek je meka trekam kumno baga jing peslek ke je me ngalak ban pentot dia ka because I want to flow. Lara ka jingem ke jong u Jesu the anointing was 24/7 working. Why not in our lives, man? Boleh ka jingem dia ban trekam kumo trek ke jingem jong Jesu. Amen. We're not anointed by a different spirit. The same spirit on Jesus is the same spirit on us. Kajuk ke je peslek ke mana haloru Jesu ke kajuk ke je peslek haro jong ajam pi.
Are you getting, church? Amen. Hallelujah. Wong ngaru ngau ngami bamelong Petros baralor kan uniu mau siang ngante ka balang jonga tiki kerdop ka dujok ken omla eka kamar hagani ke jingpen pau banga ujisu de bla sle un sengnong re mega balang. The church is anointed. Amen. Ong balon pi ong lapet sle pi. Ong ka jip sle ublay karon hapo jong pi. Amen. Yang in pai kiniat sebening kongkoren dengan pen EP. Oh Jesus, hallelujah. Kaya ka piang baar koren kalong beningkong. Baar koren kalong beningkong ka dekot ka baar puwe. Singap ba? Baar koren kalong beningkong ka dekot ka baar puwe. Kaya ka piang nuot ka jingam. Angan ong EP ka wave nam. I'll tell you, you need to desire the anointing in your life above all. Amen. Nomor kadai ka jipesle halor Jisu. Kapamanra ka jing tray ka jong blay ka barat ba lamba ka jing imjung. Amen. Bat ka di ka jing pesle ka jong ngak ba ka jong ujis jong Mynsiem Bakhuid jong blay halor ujisu ka papenlong successful ka jing imjung. Baar koren ka long meningkong ka dekot ka ba arpo to. Piran hang tu ngene puli lang ini ka dekot. Keting ka jong blay ka ngune baar koren iwe ka dekot ka ba arpo ngak ba. Namar ki jingkular ublay jong blay kat badon kilong hau ka ba hooj bar hau ka ba amen ya kaban pendon buram yu blay dangi dekor bar puai ti uta uba penne yangi lembat piau kres bat ubala pensle yangi long ublay ken ubala shon shabru yangi bat ubala ay ka senjat jong Mynsiem haki dok note jongi ka Bible kong. Amen. You're sealed by the anointing. Uteleban say I'm sealed by the anointing. On la shon shab nga daw Mynsiem Bakhuid kaboru blay. Amen. Amen. Glory to God. Hallelujah. Ingin baningkong Yohanes kanong baar. Baningkong Yohanes kanong baar kadkot ka baar po. Nantangin sa lipa si Gospels nga ba? Amen. Hallelujah. Baningkong Yohanes kanong ka baar. Ikwa ba kajing pesle jong blay kan trekam ha kajing imjing malagas ngi. Amen. Sanga ba kalong ka baar kadkot ka baar po ko ngum ni. Kalong ka baar kadkot ka baar po. Pitip na ha kajing jungi nginong kamban lekat bala ku ikun bi jong blay kabangin preserve ya ka anointing jong Mynsiem Bakhuid jong blay nginong kamban sumar ya kay ka bangila yo diang no. Amen. Amen. Mday tang manginyo bangila yo diang mantay not just what you have received from him, now you have to do some things but inculcate bagato ka jipesle ka jong blay kanang long klanya ka jing imjong pi. And one way is praying in other tongues and spending time with the word of God. Amen. Hallelujah. Singa ba baning kong Yohanes kanong baar kadkot ka baar po ka ktien jong blay kong umni. Oh, thank you Lord. Henry ma pi don ka Jingpynsleh nau tau Bakhuid. But pitip ya ki baro. Amen. Ong pitip ki baro. Singap bangan puli begini ke rekod. I think you do not get it. Henry ma pi don ka Jingpynsleh nau tau Bakhuid. But pitip ya ki baro. Amen. Don't say I do not know. Ngangam tip. Pitip nem every time you say man ka por piong ngangam tip nga ko ke singi ublay usneng nga. Ya kini. What ngangam tip. You're speaking darkness to yourself. Yes. Because the anointing teaches you all things, that means it gives you light. Habadon ka jing pesle, karong ka jing shy. Amen. Oh ngam tip. Hiting nilang ngam tip. Titing nila si ngam tip na marbalay, tingnan ka jing dom. Ngam tip. And every time you confess like that, it does something to you. Usay tan long trickery ba ka jing imjungi. Ulekan bala ban stop ka jing pesle, ban tuot na ka jing imjung pite. Amen. And on one ray kata jing long fancy penyelip. No. And small little things. Kabay ko the little foxes destroy the whole vineyard. The small little things. Amen. So watch out for small little things like jing imjung pi. Amen. Amen. Hallelujah. But you have an unction from the Holy One and you know all things. Amen.
Kabamot skam ba. Maning kong yanes kini ke shiti ka bawang ba. Sibon ke hikai ba klab bon ke ke. Te kumno pilaban discern ru kani ke jing peslek jong blay helps you to discern what is wrong, what is right. Amen. Nar pirang ke jing peslek ke jong blay pi kaya rap be pi manong kani ka day kani kam day. Amen. Hindi mo siyang hoi. Kibriyo pitip nam lara ki pendem siya ki jing peslek baron hapo jong ki day. Every born again person, they'll never be deceived. Amen. Kajing syukur katray na marba pi klem pendem sa kajing peslek ka barang hapo jeng pi. Amen. Kano na pi bila jemik jing bakla ka rai ka papisya mga jing em. Buon, I've made some mistakes in my decision in my life. Amen. Kita balik nama hatu kapor lek kerki kren nama balik la lek ki kai lek ka lenti ka ba dekat jing dum dia dekat jing syai ke jing peslek jing boleh. Amen. Terkenal ke Bible ko ngum ni ubang ngej ju syamrai kerki. A believer never acts hastily. Remember that for the rest of your life. Amen. Namar ka way ka rai jo pi kan affect ndai tang ye pi generational effect. Karai ju pi man syakri blay kam ju affect tang ye pi ka affect ka long yen ju pi barok ko way ka family generation man one. Amen. Amen. So a believer never acts hastily. Amen. What will make you do things in a stable way and not make things hastily? Man lek kerki ke jing rai. Ke je peslek Mynsiem ko jong blay. It'll help you. Amen. Kada khot ka bar punyo skaba ka jukol nang wang bat skaba ka long maning kong Yohanes ar kada khot bar punyo ko umni. Ti sya phang jong phi ka ta ka Jingpynsleh e ka ba phila pdyang na u ka yai sa ha phi. Ti phim don kam shu bu nu nuru unda hikai e phi hene kumba ka ta ka Jingpynsleh jong u ka hikai e phi sya phang ki ke baro bat ka long ka ba shisha bat kam long ka ba lamler te kumta kumbala hikai e phi phin yai sa ha u. Amen. Ka Jingpynsleh kan ya lambe pi se ke basisha ka jong Mynsiem bu kho jong blay. Amen. Kan ya rap pi man desan kan ri ba bha kan ri ba sniu kan ri ding sikai ka mamdei kan ri gamdei hare ka Jingpynsleh hang niu kamot ba phim don kam su in hikai ki breu jong blay sto nam kamot kumta. People take the scripture and say, oh pastor, the Bible says I don't need anybody to teach me anymore because I have the anointing. Don't misquote and misapply. Ketika konteks kam dei kum tas kam ba. Amen. Hallelujah. Tara ula bu iki no hikai ula bu iki pastor ha ka balang dina mula ong ki wiki city. Re hang ni ong kum no ba ka Jingpynsleh kan ya rap ye phi balam dan menuru phila ban desan ba kan ni ka bamdei kan ni ka badai na ka tien jong blai. Amen. He's not saying that you don't need teachers over your life to speak over your life. Amen. Amen. Don sibun kibri kila syam ni kini record Bible kang ngam nang kam pastor syu ngam nang kam syu nom kran nga ka Jingpynsleh kan hikai lot ngam nang kam syu nom kam no hikai syu rom tas ngi. Deception of the devil. Hallelujah. Amen. Tagalaw read the context of the scripture. Amen. Amen. In let show Marcos Koloman. Let me show you. Ki anointing blockers nga ba. Kaya ka ban stop ka flow jo ka Jingpynsleh ka jong Jesus ka jing imjungi. Kani ka we can learn from these scriptures. It'll help us. Amen. Marcos kanong manriw niya pait lang kandiat so ba. Is this helping you, church? Yes. Marcos kanong manriw pait niya pait lang nagakting jong blay. U Jesus pitip nam haga bodon haga snong la jong kakting jong blay ba kong he couldn't do mighty works. Amen. They ba kwa le and re la ban le ka Bible kong. Skap ba. Kalong ban riu de khot ka baning kong haduk ka ban riu ka Bible kong ni. Ula lek ngo anang tabo la wan poi sha la ka ri. Bat kisenran jong u ki bot yu u. Ti habala poi ka sabaton ulas dang man hikai ha ka synagogue. Ti bon haba kila yo sngo kila sngo kendet kida ong nang no uni ula yo ikni ki keru. Bat ka ba kumno ka di ki jing start ka bala ai ha uni ubriu. Bat ki kamba kat kini ka bola le da ki kti jong u. Ka khot ka bala ka ba sngo phala ka ni. They begin to put Jesus in the natural level. Ngap ba? Unium long tu misteri. Ngap ba? Azang ban long thot na u Jisu. Wait te tiri misteri te. Huh?
Sapa, the anointing will what na kibriu jong blaze. Sapa kini kaway. The anointing will not work if you dan cibonam kibriu. Kaya ba nga pediang nga khubor nday ubriu tengam pediang. Nga pediang may khubor yo ubriu not gonna work. Amen. Be very careful with that deception. Amen. Amen. Don't beruang. Yo ubriu nga pediang khubor. Hari ke don ke ni hoi ke la ka ke ji ka bakla te ka suthu ke ni kata. Hari is a genuine person, man of God, and then you say, oh, you bring ya khubor apni you bring nele. No. Take it out. You have to be a bunch of people that you receive both the preacher and the message at the same time. Yes. Amen. Amen. Sengap ba? Ka Bible kong gup ni, record ka balai. Sengap ba ke ni ke we. Uni long tu misteri. Ukon ka mari, uni umlong tu ba sa tu aja ning jongi tu. Ubai ia malaga singi, ha? Siapa? Ubadai para baru Jacob, baru Joseph, baru Judah, baru Simon de, bat ki para kan thai jong u kim dan hang ni bat ni. Ni malaga singi, oi uni. And the next verse, listen very carefully. Ong ni. Kumta kila thot hau. Because they got offended. They did not honor Jesus. They dishonored him. Kiklam buram yu, kila thot do Jesus. The anointing couldn't work. Pitim nam kaji Slek kajong blay will work where the anointing is honored. Whenever the anointing is not honored, do nothing. Kiri kong, kum ta kham tray, kum ta ngalawan ngonduai. Pi buram nam kaji Slek kajong blay. U Jesus habaro ki jaka ulet. Wang Mynsiem utrai hang lapan Slek nga. Pinget nyam bau blay lapan Slek ka jingam jong au Jesus ang. I'm anointed by God. Do you believe that? And shkat shabu ulet haba ki nget ki briu ki pediang. They receive from that anointing and miracles happen in their life. Ki kamba ki jaka jingam jong ki. Amen. Hallelujah. Amen. Tingnan yung kumno nga siyang to ka jihikay ka yung tray jong blay ka parat ba ka don. Kumno nga par khamsoy eh. Kumno nga par nga khamdan. Pet mahal di piran pitot apo. Maybe you have you piran offenses, piran unforgiveness inside of you and it's not working anything. Amen. Amen. Oh man, I'm stepping your toes like somebody would say. I'm stepping your toes. Nanti siapa? Kumta kila tut yu henry Jisu long haki unang yu lupa long ubam don buram henry tang halagari. Bat halaki kur bat halaki yengru. Hang tati la banle yaki kamba. Ka Bible kong la banle. Sengap ba kita record? Kamong ba kwa banle wong la banle. Amen. Can you see there? Sengap bangan puli biang. Wong no hang tati la banle iki kambam they ba kwa banle la banle. Why? Because the anointing was being hindered. Jingpynsleh it was blocked. Why? Got offended. And what is the next slide? Sama kababut kan ini. Henry ulu subu lagi ketia ke kendiat ki bapang bo ula pen kia eki kene kan sok ki beri hi ki basu kia ula sngo kendet te na marka jingbam nge jongki. Another anointing blockade is what? Unbelief. Amen. Kajingbam nge. Amen. Hallelujah. Sekarang bagi ni kawai. Sao tu lagi ke? Kajinget jampi kan terekam ba. Sekarang bagi kawai. Kajinget jampi haga ketin jong blay. Kajinget jampi haga senamu Jisu. Kajinget jampi haga kerteng ke jong Jisu. Kajinget jampi haga Jingpynsleh ke jong blay. You have to release your faith in these four things. Amen. Ni ong nget ke senam, nget ke ketin jong blay, nget ke kerteng, nget haga Jingpynsleh jong blay to do something in your life. Name of Jesus. The word of God, the blood of Jesus, the name of Jesus, the anointing of the Spirit of God. Amen. Baro aga gospel pin baki wanda ka jinget, baki nget, baka Bible kong no. Balik itu kan nong mau ka papang mi sam kharas nem larangan syok ta ka jan kop jong Jisu ngan yok ya. She believed that if I touch the hem of Jesus' garment, baka Bible kong kabor kalami. Can you see that faith makes a demand of the anointing? Huh? Ka jinget dia. Amen. Nget bagi jing tray jong blay. Lek kumno ban lek. Lek kumno bagi Jingpynsleh jong blay kan tray. Sama Jisu ai sabi.
Kumno kan tray malaga singi. Kamong, gaji pa siyang, Mynsiem utray, hanga, na baula pensle, nga ba niya lapit gospel. He is confessing the word of God. He's saying, ngaro malaga singi, Mynsiem utray, hanga, na baula pensle, nga. Confess that out of your life every day. Amen. The anointing was on me, and the anointing is working in me mightily, supplying wisdom when I lack. Hallelujah. Supplying power when I'm weak. Glory to God. Amen. Amen. Hallelujah. Supply strength, supply wisdom. Pitip nam ka jing pasle ha ka Bible ka baning kong tam la pipuli naru ka kitab ka ba rem naru ka kitab Exodus pin pej ba ka jing pasle ka khamwan ha Lord jong ubriu ban le ka kamba ka jing pasle ka wan ha Lord jong ubriu ban te to make something. Ublay ong yu Moses jedi kita ki briu ka bangang la pasle ban snai ki tiara ka tabernacle. You can be anointed to make things. Doesn't talk about casting demons and healing the sick. Amen. The first reference of the anointing, how bangay layman kalagita. Amen. Wisdom, man, to build something. Wisdom to do the business, man. Glory to God. Amen. And I believe you are anointed to do so. Amen. Tema lang si try kaje pasle ka jome. Mynsiem utray hanga na mula pasle nga. Baka no ka mga tray kan roy haga kerteng ka jong Jisu. Amen. Amen. Wanum do Mynsiem Namaraman mapor be plying it is gonna work. Yes. You speak it, believe it, and it'll work for you. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Kajinget malagasngi karanya ladi. Kajing pesle kajong try ka tray hanga. Kajing pesle jong lay ka roy kajing em jonga. Kajing pesle kajong lay ka rap yang bangan yo promotion kajing em kajing pesle kajong lay ka pen shot bor kajing em jonga. Hallelujah. Kajing pesle kajong lay ka ajing start nga bang kren ki khun. Kajing pesle kajong lay every area of your life. Glory to God. Amen. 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 Hallelujah. Amen. So be careful of watchful sangba manum thot kloy kabar unbelief. Amen. Anointing blockers, unforgiveness, kabalay. Amen. Hallelujah. These are simple things. They na magajing imjingi. Ni kendo may magmona kajing imjingi. Takadaw sangba Jisu ang kamlong kabala bo kajing thot kanumwan. Kanwan hagajing imjingi mo. And then let them know don't be moved. No, don't take at heart. Let go. Ma bikibrio, ya cek menang long panum pare aga jing imjumpi, ai baga jep slek jom lay kan tray, aga lenti ka badai aga jing imjumpi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Katu ka ketian bitip nam. He healed ka Bible kong katu kat ni, ka Bible kong there were minor ailments. Let's say masuk po bisa clear tu kesengi kiok kiak tu kat ni tu sengi ni Marcos lumreu minor ailments. Amen. Kerkot ke bakat doan pen EP. Let's go there. Thank you Jesus. Pitip nam ke jepas lek jong blay. I'll tell you this. Faith is one thing I said they'll move mightily. Kabar ke jeng e jong blay. Every time the love of God is overflowing from you, the anointing will work mightily. Compassion ke jong Jisu. Amen. Piman na kini ba pidway nam ta ki briuru. Nasi pim nanang e bandway, pim nani handa ka tuot de ka jing sosen ai de. Ka je pasle ke jong blay ka don ka man le e ke jing im ki brio. You may not have the right words to speak, you know. Amen. Pim nanang e banduai pim nan hare ka tuot da ka tingna po te ka je pasle ka jong le ka jing e jong le ka je sosen e ka jong le ka tuot nga kwa banang ipi ki brio kin mat ka jing tre u ble lam ka jing em jong pi khon be jong tra. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Ka je pasle ka jong ta ka daw ka jing em jong kum ki khon ka jong ble nga kwa banang ipi ba ngi haban ang not e ka ni ka bangin ngin ya ka ni ka lenti ka jing em jong mala ka sngi. Amen. Amen. Ikwa ba kani ka je pasle jong blay kan roy. Ki we kin yo mat ye ka jing im ye ka jing tre ka jong blay lamba ka jing im jongi ka jing e ka jong blay ka de way shabi to unlock the anointing of God to flow mightily in your life. Amen. Ngan penipi ko record na ka ting ka jong blay. Let's go there.
Thank you, Lord Jesus. Pangai ngồi mẹ blay. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Matthias nanga puli phiru ka long hi gani cut. I just want to show you something. Matthias ka long bakhandai. Pite bu Jisu man kapor he was moved with compassion. Miracles took place, mighty miracles. Amen. Kan long ka ba shipho Matthias khandai ka cut ka ba nang puli ta cut ka ba lai pusan ru ka ba lai pun rius nga ba. U Jisu la yat keleng ru sa kinong ba bat kinong ret baro uda hikai gis agi synagogue jongki bat uda yalap ka gospel ka jong ka hima. U Jisu ba uli keleng uli amno bat uda penkia ya ka jingpang baro bat ega jing crow baro de bat haba ula yo iki pat ba ula sngosen na marjongki na ba kilong ki bla sakma bat ki bla sapret ru kum ki langbrot ki bamdon unong sharai. Amen. Amen. Compassion of Jesus. Hallelujah. Amen. Ini dua ban ai ngồi ublay này cái chân miệt nó quá long ip tiếp nam nga song niệm ta cái sinh tiếp nam ông trai cái way này cái bangan preserve cái bangan subar kan dong cái jing cái jonga cái đây cái Jingpynsleh cái jong Mynsiem Bakhuid cho trai. I will guard my heart. I will guard the anointing, Lord, you've placed upon my life. Amen. Amen. Wanam pun serwa kai cái Jingpynsleh cái jong blay cái jing jong pi. Amen. Don't waste your time in things that you're not supposed to do. Amen. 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 Hallelujah. Hari lek kum no bak ban roy gitu ke Jingpynsleh ke jong blay ke jing pi. Amen. Tak kenal pi nem ba pi yai lang bat ki briu ki ba don ka donut show blay ki ba depend ha ki ba kinjam Mynsiem ka tu ke Jingpynsleh jong blay ba association, it just comes on you. Mo ngia shot lang. Ngia lang. Amen. Kum no makisan ran sa bahadian makila don baru Jisu kin haru kata kajing slur ka bakin tu ya Jingpynsleh ka jomblay. They saw what the anointing did through the life of Jesus. They were first hand experiencers, I would say. Kiyo iba kum no ka Jingpynsleh jomblay ka tu lamba ka jing jo Jisu sa kiwe. Ha ka jing yalap, ha ka jing ikai, ha ka jing penkia, ha ki eke ka bo Jisu le, ha ka jing ki it that association with him. Haru ka por ka bahadian mo Jisu le no upai Mynsiem Bakhuid jomblay ha ka singi Pentecost. They knew what the anointing will do in their life. Amen. Ki klem they did not take lightly the anointing of God upon their life. Amen. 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 Tarang no ipi kini gawai. What you meet na gajan kat ka jong blay hadu ba pitip bay ka dok no jong pim pat pen mai dorong kat ka jong blay. Sit there till you are overwhelmed by the presence of God. Amen. Pisong am. Kalap long na shpok sa minute do. Sit till you know that the anointing is on you. Amen. Kalatut nya ka dok no jong pi. It'll come on you, the anointing of God. Amen. Hallelujah. Amen. Hagajing pitip nam. Kalap long tang 10 minutes pisang dorong kat ka jong blay. Hele kita ka dorong kat ka jong blay pila mate. Kala supply te ka bore pi. You get up from there, you become a different person altogether. 10 minutes. Suppose minute pisang dorong kat ka jong blay. Amen. Don ki por ki balong kumta. Amen. Don ki por pimyo. Pisang spoke as a minute. Tangata. Hele pitip baka ka por quality. Your heart was connected with the anointing of God. Amen. But ublay. Pitip na mga nagaway. Hagasngi kabaw Jisu nrong no ikabalang kan pun kot ikani mo. Mga mapiki bangay. Very beautiful. The anointing of God will tell you that Jesus has come to rapture you. Amen. Why? Because every time Jesus comes close, the anointing of God will attract. Kaya Jingpynsleh jumlah pitip, ariu ta try lawan ta. Amen. What haga jing don ga jongi ga baudan haga jing tray ga jong udenam. You know that He's there. Kamu pitip baudan mau. He's just walking close with you, manifesting His presence. Amen. Uji semua syai ga balang ru ga Jingpynsleh kata ka Mynsiem ko lang.
Hey, it's time to go, man. Hallelujah. Amen. Twinkling in of an eye. Glory to God. You'll be changed. Hallelujah. Amen.